Kane ka dei ka part kaba ar jong ka jingïathuhkhana shaphang ka jingduk. Ka kmie jong ka Anita ka la ong, "Kpa, jia aïu ïa phi? Phi ïohsngew ne em ïa nga?" Ka Ringki ka don hajan jong ka kmie hapdeng ka jingshitom. Ka la ong, "Khie noh seh pa." Ka Ringki ka la ong, "Mei, jia aïu ïa i pa?" Ka kmie jong ka Ringki ka khot ïa ki doktor. "Doktor, wan hangne kyrkieh, u lok jong nga u la kyllon ha madan." Ka doktor ka wan peit bad ka la ong, "Jia aïu hangne?" Ka kmie jong ka Ringki ka la ong, "U lok jong nga u don jingpangshit kaba la jur bha. To seh doktor ai jingïarap ïa u lok jong nga." Ka doktor ka la ong, "To wat khuslai, ïai shah, ngan peit noh kham kloi ïa i bah." Ki doktor kiba ïadon lang hangta ki la ïohi ba ka Ringki ruh ka don hapdeng ka jingshitom bad la pynthiah hospital noh ïa ka. Ka kmie jong ka Ringki ka ïai ap ïa ka Anita. Hadien katto katne por, ka Anita ka la wan poi sha hospital bad ka la kylli, "Mei, shano i pa bad i hep?" Ka kmie ka la ong, "I pa jong phi i don hapdeng ka jingshitom kaba jur, i don ha ka jingma." Ka kmie ka kylli, "Anita, phi ïoh ne em ka pisa i pa? Ngi hap ban siew ïa ka bill hospital." Ka Anita ka ïathuh ïa ka kmie shaphang uta u boss ba u long uba khlem akor, u thmu pynban ïa ki kam sniew bad um ai ïa ka pisa i pa. Ka Anita ka la ong, "Nga ïoh pisa na ki paralok jong i pa ba ïatreilang kiba la ai jingïarap ïa nga." Ka Anita ka kylli, "Mei, shano i Ringki? Kumno i long?" Ka kmie ka la ong, "Ki doktor ki la phah ïa ka sha emergency." Ka kmie ka la ong biang, "Ngi hap ban duwai na ka bynta jong ki." Ka Anita ka leit ïakynduh ïa ki doktor bad ka kylli ïa ki, "Kumno i para jong nga i la long?" Ka doktor kaba dei peit ïa ka Ringki ka la ong, "Wat khuslai, mynta i la kham ïoh bor." Ka doktor ka thoh ïa ki dawai bad ka la batai ïa ka Anita ba ka hap ban pyndih ïa ka Ringki ïa kine ki dawai ba la thoh hangne kumba lai sngi ne saw sngi, ynda ka la leit sha ïing. Ka Anita ka pan jingbit ïa ka doktor, "Ngi lah ne em ban leit jngoh ïa ka? Nga sngewsih na ka bynta i para." Ka doktor ka la ong, "Hooid, phi lah ban leit." Katba ka kmie bad ka Anita ki dang ïaid sha kata ka kamra ba thiah ka Ringki, ka kmie ka la ong, "Ngi hap ban siew pisa noh ïa ki bai dawai jong i Ringki." Ka Anita ka la ong, "Mei, nga don pisa tang khyndiat. Kumno ngin thied dawai na ka bynta jong i Ringki?" Ka Anita ka khuslai namar bym dap ka pisa. Ka la ong ïa ka kmie, "Nga kyrmen ba U Blei un ïarap ïa ngi ha ki jingdonkam baroh." Ynda ki la poi ha ka jaka ba don ka Ringki, ka kmie ka la ong, "Kumno khun phi la sngew long mynta?" Ka Ringki ka la ong, "Nga la kham biang mei." Ka Ringki ka la ong, "Mei, shano i pa? Nga kwah ban ïohi ïa i pa." Ka Ringki ka la ong, "Doktor, kumno i pa jong nga i long? Nga kwah ïakynduh ïa i pa." Ka kmie ka Anita bad ka Ringki ki kyrmen ba u kpa u la kham ïoh bor, hynrei pynban u lyoh ba dum u wan tap ha ka jingim jong ki. Ka doktor ka la ong, "I pa jong phi im don shuh, ngim lah ban ïarap ïa i pa jong phi." Ka Anita ka la lynñiar hangta ha kamra ba thiah ka Ringki bad ka la ong, "Em em, kam lah ban long kumta." Ka Ringki bad ka Anita ki ïam haba ki ïohsngew ba u kpa u la ïap. Ha ka jaka ba tep ïa u kpa jong ka Anita, ka kmie ka la ong, "Balei phi ïehnoh ïa ngi? Ngi donkam ïa phi." Ka Anita haba ka ïohi ba ka kmie ka la ïam pat dohnud, ka la ong, "Mei, ngi hap ban long kiba khlaiñ bad kiba skhem jingmut." Ka kmie ka la ong, "Kumno ngan leh mynta? Nga la duh ïa u kpa ka ïing, naei ngan ïoh shuh kum une uba don jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem? Nga kwah ba un khie im biang." Ka Anita wat la ka long tang ka khynnah, hynrei ka long kaba sngewthuh ha ka jingmut jingpyrkhat bad ka la ong, "Mei, phi hap ban pyrkhat lem ïa ngi, pyntngen ïa lade mei, namar ka jingim kan ym kut tang hangne." Haba peit pat sha ka ïing jong ki bariewspah, ka Judy ka la ong, "Jia aïu ïa phi mei? Nga i kumba phi sngewsih haba ngi biang lut na dong sha dong. Ka kmie jong ka Judy ka la ong, nga donkam da kawei ka nongtrei ba thymmai, kaba rim nga la phah leit noh, ngam i shaniah ïa ka. Ka Judy ka la ong, to mei, ym don jingeh, phin ïoh biang da kawei ka nongtrei ba thymmai. Ka Judy haba ka ïohi ba ka kmie ka shong pyrkhat namar ba kam don nongtrei shuh, ka la ong, ïa mei ngin ïa leit kai noh, nga sngewthait ban shong tang ha ïing. Haba phai pat sha ka jingim jong ka Anita bad ki bahaïing hasem jong ka, katno ki dap da jingsngewsih bad khuslai namar ka jingduk. Ka Ringki ka la ong, kong, nga la sngew thngan, ai ja noh ïa nga. Ka Anita ka burom ïa la ka para bad ka la ong, ap khyndiat hep, nga dang pynkhreh jingbam ïa phi. Ka Anita ka ïathuh ïa ka kmie bad ka la ong, mei, ngi hap ban leit thied tiar bam namar ym don shuh. Ka Anita haba ka ïohi ba ka kmie ka sngewsih namar ba u kpa um don shuh, nalor ka para jong ka ruh ka don hapdeng ka jingshitom. Ka Anita, katba ka dang pynkhreh bam ïa ka kmie bad ka para, ka la ong ha la mynsiem, A Blei, to ïarap ïa ngi, to kyrkhu ïa ngi ïa kine ki jingbam ba kin long kiba dap. Katba ki dang ïashong bam, ka kmie ka la ong, Anita, balei phi khlem bam ei ei? Ka Anita ka la ong, nga la dep bam phi mei, ngam sngew thngan shuh. Ka Ringki ka sangeh ban bam ïa ka ja, ka peit ïa ka hynmen, bad ka la ong, balei kong phi lamler, phim pat dep bam ei ei? Ka kmie ka la ong, nga ruh ngam sngew thngan, shim Anita bam noh ma phi. Ka Ringki ruh ka la ong, kong nga la kdang, shim noh ïa kane ka jingbam jong nga, bam noh ma phi. Ka Anita ka la ong, wat leh kumne, ngam kwah bam ei ei namar ba ngam thngan. Ynda ki la dep bam, ka kmie ka la ong ïa ki khun, ngi hap ban ïa kyrshan lang iwei ïa iwei. Ka kmie ka jaw ummat, ka ong artat, ngan leit wad jingbylla noh ma nga lashai ka sngi. Ka Ringki ka la ong, mei, wat ïam seh, nga isynei ïa phi, ngam lah ban peit ïa ki ummat ha ki khmat jong phi. Ha ka step kaba bud, ka Anita ka la ong, phin leit shano mei? Ka kmie ka la ong, nga hap ban leit wad jingbylla, nga hap ban leh ei ei na ka bynta jong phi, hynrei ngin sa ïap thngan, nalor ngi hap ban thied dawai na ka bynta ka Ringki. Ka Anita ka la ong, nga ruh ngan leit bylla noh, ngan ïarap lem ïa phi mei, ngam lah ban shong tang ha ïing, ngi hap ban siew ïa ka bai ïing. Ka kmie ka la ong, phi hap ban shong ha ïing, ryngkat bad ka para jong phi, ngan leit bylla tang ma nga. Ka kmie jong ka Anita ka leit wad jingbylla kylleng ka shnong, hynrei kam ïoh. Katba ka kmie ka dang ïaid lynti, ka kmie jong ka Anita ka la ong, kong, ïarap lem ïa nga. Kane ka briew ka la ong, phi dei mano, ngam don pisa ban ai ïa phi. Ka kmie jong ka Anita ka la ong, ngam dei ka nongkhrong, nga donkam jingbylla. Phi don jingtrei ne em ba ngan trei ma nga? Kane ka briew ka la ong, em, ngam donkam, phi lah ban leit noh. Ka kmie jong ka Anita ka sngewsih, namar ym don uwei ruh uba khot ïa ka ban trei bylla. Ka kmie jong ka Anita ka la kren ha lade, ngam lah ban leit phai kumne ha ïing, nga dei ban leit wad jingbylla shuwa. Katba ka kmie jong ka Anita ka dang ïaid lynti, ka la ïohi ïa kawei ka briew kaba la kham rangbah, kaba i riewspah. Ka kmie jong ka Anita ka ong ïa kane ka briew da ka meisan, bad ka la kylli shaphang ka kam bylla. Ka meisan ka la ong, oi, phi donkam aïu, kaei ngan ïarap ïa phi? Ka kmie jong ka Anita ka la ong, kane ka dong ka long kaba iphuh iphieng, i kumba ki don tang kiba riewspah suda, nga donkam jingbylla, ïarap lem ïa nga meisan, phi donkam nongtrei ne em? Ka meisan ka la ong, em, nga la dep don, hynrei ka paralok jong nga ka donkam nongtrei. Ka kmie jong ka Anita ka la ong, ai ïa nga ïa ka address jong kata ka paralok jong phi, nga donkam eh ïa ka kam. Ka meisan ka la batai lut ïa ka jaka sah jong ka paralok. Ka kmie jong ka Anita ka la ong, khublei shibun meisan ïa ka jingïarap jong phi. Nga donkam eh ban ïoh ïa kane ka kam. Nga donkam ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong nga. Ka kmie jong ka Anita ka leit sha kata ka jaka ba la phah da ka meisan. Ynda ka kmie jong ka Anita ka la poi ha kata ka jaka, kane ka riewkynthei bapli ka dap da ka jingkmen namar ka dei ka ïing jong ka para marjan, ka kmie jong ka Judy. Tangba kaba sngewsih ka long ba ka kmie jong ka Anita bad ka kmie jong ka Judy kim ju ïakren mynno mynno ruh namar ki long kiba riewspah. Ka kmie jong ka Judy ka la ïoh jingtip ïa ka paralok jong ka ba kan sa wan kata ka nongtrei thymmai bad ka la ap lypa ha kamra. Haba ka kmie jong ka Anita ka la rung sha ïing, ka kmie jong ka Judy ka la ong, "Phi nang ne em ban shet ja? Phi lah ne em ban leit thied jingthied ha dukan?" Ka kmie jong ka Anita ka la ong, "Hooid kong, nga lah ban shet jingshet, nga lah ban leit thied jingthied, nga lah ruh ban pynkhuid ïa ka ïing ka sem jong phi. Nga donkam eh ïa kane ka kam." Ka kmie jong ka Anita ka la ïathuh ba u lok jong nga u la khlad noh. Ka kmie jong ka Judy ka la ong, "Naduh mynta ka sngi sdang trei noh." Ka kmie jong ka Anita ka la ong, "To kong." Ka kmie jong ka Judy ka ïalam ïa ka kmie jong ka Anita sha kamra shet. Ka batai ruh ba ka khun kynthei jong ka ka long kaba dukhi bha, kam sngewtynnat ïa ki jingbakla. Ha kata kajuh ka sngi ba ka kmie jong ka Anita kam don ha ïing, u trai ïing jong ka Anita u wan pan bai ïing. Ha ïing don tang ka Anita bad ka Ringki. U trai ïing u la ong, "Nga kwah ïa ka bai ïing, kane ka dei ka ïing jong nga, phi hap ban siew noh mynta hi." Ka Anita ka la ong, "To seh mama, to ai por ïa ngi katto katne sngi, ngin sa siew noh ïa ka bai ïing jong phi. Mynta dang shi taïew i pa i la khlad noh." U trai ïing u la ong, "Kane kam dei ka jingeh jong nga, phi hap ban mih noh na kane ka ïing, ngam lah shuh ban ai por ïa phi. Phi hap mih noh, kane ka dei ka jingmaham jong nga." Khublei shibun eh, next video ngan sa bteng biang ïa ka part kaba lai. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, sngewbha like, comment, share bad subscribe ïa kane ka channel jong nga.